Ka Motion Road Constituency, ka Long Shisha ka Budan Bok, hadin baka Ministry of Human Resources Development jong ka Sorkar kami, lingba ka PM Usha, kalamang pisa, banshnay ka Government Model Degree College, hapok sinong Mautangkut, Motion Road West Kasil District. Laong baka Jilla Meghalaya, mantaka kanti kayo bha ado Artilgi College na ka Sorkar kami, bat na pring kini, ka Motion Road bat ka Jalaphet ha East Jantia Hills District, kila yo ekani ka bha. Lakmi linti baga jing yo ekani ka college po Motion Road kan ajing mentoy omtang ikipaj ba jing ka Motion Road henrai ginong shong ki pamarjan kan thobi ka than ramrai jerngam bat ki wei ki chaka pamarjan haka baidai ba kate ka benta na kalyang jong ba Methodist Dekhar menteri ka Sorkar jila baru MLA ka Motion Road arangkat ka jing don lang ki engineer ki riurong ba nong shong na ki than kilalaj pan jurep bat island nya kate ka chaka na ka benta ban snano ka building bapura bat ki hostel jong ketika college ke balamang hadu kumba khatsan klur ai baro khoj haka jinge kran bat kinong pathai khobor ba Methodist Dekhar ulabu ig jinge ka baskem baka jingyo ikanika college Sorkar kan kampen sting ya ka jingket bakhya jong ki meki pa khamtam ki buduna ka yo ka kot ban pha puli ki khun khiti jong ki shabar namar hadin bla dapte ikanika college ki samla puli kim don kam show bandang ya be ban le chabar rengkat ke jinglot ka bahe henry kin yo ban petengi ki jing puli jong ki halaki jong ki chaka ula ai khublai ru yu menteri rang ba do kari Narendra Modi yu menteri rang ba Sorkar Jelau Konrad K Sangma bad education minister Lakmen Remboi rakam Sangma menteri barim ki bala sngap bat sngau ki jing kerpa jong nak benta ka jing don kam jing ki samlo puli ka dong ka than kan pa nakaliang ginong snong bakan thobi ki sordar ba ki rang ba jong ka te ka than klapan paw ki jing ai khublai ka Sorkar hapo ka jing lam Konrad K Sangma bat khamtam UMLA ka than ba Methodist Dekhar bala treshitom met bat men sim nak benta ban pen urlong ka te jing angnot bala slam bha jong ki pajbak menta kasi ni don akan digajahka ni apo mau tungkut ni wan ban julep ya kan digajahka namta bangin sedang no akan digajikrai namta kan ka Government Model Degree College menta kasi ni don hang ni dekat kini ki rurang ba jong kasinong adu ki ni sinong ki pamarjan ki rurang ba jong ni sinong ki pamarjan ki nong yelam jong ki hun ba per bang ni pet e jungo e kini ka jaka dekat adu kini ki contractor ki ba la yo namta bantre ya kini kam dekat ba kini ki engineer ki ban one island ya kini ka jing tre ki bangin sedang notion but kumuno mikman ne jongga ne constituency Motion Road makwa ban pau ka jing ai khublai nadu you Prime Minister Narendra Modi but kamtam you Chief Minister jong ka Jilla Meghalaya is Konrad K Sangma ibala yes ngaplem ye kicing kepat ye kicing ut kicing nam jonga but jong kipai ba no so sunong jong Motion Road hi bala ko wai but nga ai ru ka jing khublai yu Education Minister Sar Lakmen Remboi but kumju ru yu Education Minister ba Mansua Sar rakam kibala kersan met bat mensim nam taban pen urlong yu kini ka jing angnut jong kinong song sunong jong Motion Road but kani ka jing angnut jong kinong song sunong jong Motion Road kam dei tang ka ba ki angnut menta andai ka dei ka jing angnut ka badalaki pos nem Mansua bangilah kwa ban yo ki college kani ka chaka ka chumi tadai ni snibak lesing ikam don ka college ha bro skata dai menta kasi angit kini ka kubor kan lo kubor ka ba sukben sultanat ya bro ki nok sok sunang jong ka constituency hi bro ka wai but se kam dai tai kinong sok sunang jong ka constituency Motion Road dai ikinong sok sunang jong ka Motion Road civil subdivision hi bro ka wai bangin sayo no pastang ya ka Ciktrei nam tabante ya kini ka Government Model Degree College but nakaliang jungi Education Minister ila kren ru bangi dei bantre Kamsted but gi par ban pundap kamkloi na kini ka Ciktrei bah po u arajar arpunya bangi dei ban pundap ya kini ka Ciktrei ya kini ka Government College but ega kumba kalong hakini kisni
Angi so thu ya ka ching e jong ki pat ba bat kam tam jong ki kme ki pa abakin pha ki school ik khon kam tam man pha school ik khon chu se shalong ba che ki ki chaka ya ka ching ta ma ba babun hi ki no so sino jo promotion dot ni dai ki no rap ki no bala to ban pha ki school ik khon sa bar ka long ka ba adu kata ban kersan ya ki tang ka bai wayeng nalor ka bai wayeng sa ki bai kali bat ki ki chinon kam ki ba teng ka penlong ya ki kme ki paro ban pen pep no siteng ya ka jing school ki kon ba teng ki kon ro wada ki don ap deng kata ka jing nang ka jing start ro na ka jing isne ki kme ki pa ba kin hapan presh tom ba kin hapan estom teng ki sange no ri ka jing teng ge joki ya ka jing pule te kalong kai ba sosi ban i ba ki kun ki ti ba don ka sap pong ki hapan sange stem ko de ka jing pule ka joki te ngan skam da ka jing don jong ane college kan yarap sibun ni ki kme ki pa nam taban peduna ka jing lut ka jing sap ka joki ba kam tam e ki ni ki kun ki ti ki jungi ki kun samla di peron ka jing anggur pan teng ki jing pule ka joki ba kan long kalat kalenti ka ba kin la banang teng man pendep ki jing anggur ki jing krang ki joki